pi pai ba barama ki baju sung tanat ya ke jingkren jonga dia kan ni kapor pai ba be ngon ban sung tho si pi ma sepang kawai ke jingkren jong woi uma na po jantia kata ka balami social media amde bangalor ni ma kisen balami social media kam de ke jinglor ni habang yo ingi hapan keren ma ban sung tho ya piu pai ba amde ke yanu ru ki ba pleng ya ki bom pleng ring la ban le ye te halor ka jing ai sung ba kajing ais ngobha jung ki badan hakabor ngan keren shwaya kata ngan pet nuk sama kat kum kajing kan mau ke jonga hak khubor hi ke balami mdeira ba ka ngalor ni yenu nur hak khubor kala mi hak po media kala mi ba ka dan ko we kajing ais ngobha jung kita ki bahalor ma kata ka de shajanti ai katin ka bala sop ya ka yeng hab ban let namar bagim de kita ki marau nong bot ki jong ki mono bakan mau ya kata ka khubor sayawat dengan oi pi itu iba ipen kan mau ba ya kata ka pisah ta borti nganoi pi haba pi ong kum ta em kawan kawai ke jingkan mau nga hanga sepang kawai ke jinge tho khana kata ka de jinge tho khana sepang kawai ke kan thai ke babu ai ke temmen kata ma ka ba kale jinga seng sunday namar bakam bu ai kale jinga seng mo sisin ka ai ba jingkan show san phau tam ka pat la shai min step ndaka la shai min step ndakala awai kian mo ndakala kwa kian nganong ndakala kwa kian kamyo syu ya kata kasan im kamyo pisah syu bantet kian de hang ta baka syuti tai biya kecu si ya kecu sitayo ukam klet si snem ukan nom klet sennya kata ka jing te to jongka te kata ka jingkren jong iwe ba na pajantia sepang kata ka pisah jong i ke ba ibu berarti ngam tip ba ibu hadukan nolak ya ke ba insanut hadukan ni mo lakat ya kan teliki snem Henry kum ke jinglong hi jong upai ba ubalului ubahok ubom judan ka mensim ma ubom judan ka mensim ban atnut ban bishni ban thau ya ka ek ba ula de ban le ai pi upai ba si sembolai ula ai da ka jinghun ka mensim da ka jingsung uit ke banado ka danut uklem ai kum ta udu shimet ma ubakwa ai na ka ta ka jing ai ke jong upai ba si sen ba ula ai ai bet namar ba uthau ba kanan ke jinga no senyang lang la hak imlang ka salang lani hak ek kam ka badan kam ban peniat da ka baba ngin ka man sem ban ong ba ngin ai da ka mon ngin kharwat da ka dang haba ubadu kiu ai bet kumne badu kudup bat dang bat mon badu ai atat ek jingkar khungan ai pi kipat ba haba kibot yano kanuksa kipat ba haba kitap hakanu ka parti kitap namar baki kwa ya kata kacing sensyar ka bahok mendai baki kwa tiket kipat ba ngan oi pi kidon pateh hakini kisngi ma bakir orang ba kimi kibot ikanu ka parti ya ka bakin yo jing mentoi ya ladi nda kisngo tho ba mdan ler hakata ka por ki kharwat kala ka basngo si ka de kata dengan oi pi upat ba halor ka jing ai jong uma unnam thau unnam bat ai da ka bahok da ka mensem ka bahok bat uda kar khuru ya kata to ai ba ka jing thrang bat ka jing amnut jong pat ba kan long uso ba ba ar hajar bopra la ka long ka bajok ni la ka long barem ngip deng so ba kat kum ka jing penya etan jong ublei namal ba ublei udan ha ka donut jong ki pat ba barok hai uyo sngaw ya ka jing angnut ka jong ki hada upat ba hi udnang ong ba ka celam me khalaya kandang long ka babha ka bamiat mo ngangai ba kata hi ka banang kong ba ublei unsung tho undan rangkat lembat ngi ha rangkat ke jingi khun jungi ya kata ka bahangan oi pi ka kata ka jing sngo ka badan ha ubriu shimet mo ya ka ba ula ban le ya kata ka danut shimet ke jong u menta kala pau shai baka wipipi na do baka dang ban mi mo kala pan shai si kipat ba baka kwa ban ya khun mo baka kwa ban ya khun la da upat ba u aya ka jing kershan bakin ya khun hado arajar phupra hanai kidon shibon kidaw ma haka donut jong ubriu ya ka jingko ashimet jong ubriu udle thabot tangka MDC ru namar ka don ka jingko ashimet MP ula ban ben na ru lese udle thabot tangka MP ru MDC ula ban ben na de tang ka jingko jong ka shimet jong Hari mangi pada kira upat ba habangi ko ai ngim ko ya kata ka jinglong shimet jungi ko ba ya ka jingroy lang jong upat ba babon balang ya ka jing shong suk jing shong ba lada phi kedaw kakti ka mon jong phi ya ka WPP hapa ki HDC ngapat ngan kedaw wi phi ya ka sarkar jong phi baro artali baro shipau telis nan kakti ngan ai phi
ka sarkar jong phi pratali kisnem ka NPP ka sensyar hangni ka le ayu dang menno pidang ya thung ka surok balai pila ya klet dang menno ka surok jong phi ka bah ban ngam ong ya kata ka surok ngam ong ya kata ka surok hendai ka banang kong hingan ong pi ka banang kong hi ngan ong pi ka wei hi ka ba wit hakmat jong ngan ong pi pai ba balai banga sami kune ka wei ka ba mi wit hakmat jong ka te kata ka dei ya ka banga shun ya ka ksut ngan ong pi ngam jus ngau tenat ya ka ksut ngan ong pi ka jing isi jong ya gini ginong bu haisnong ma kamtang hapok lum sabi barok kawai ka shalong gitu kinong buhay sinong kacing isi jong ang kamne bang an pan pau bet plak ngan ri ya kata ka sarkar ka kedup iki along kumutu ukso ubati apa kum ka bah yala de rum tre ban bam ki wai rum sya kaseng kalalet ban khura hapok lum serbi handai ka sarkar kam sya kata hi gede ke jing sya nela da shu thau tu mga ong banga thau tu kum ki kita kinong yalam ki bangi kwa nga shupan yuksa kum kinong yalam jong ka asa syukran tang da ka phone ru ong ap shwaru halapangap lahapan sange namar ka jingkhang jong to emali kum kita kinong yalam kwa ki ba syukran tang da ka phone ru lateng ki beriu ndera bang kwa ba kita lepat kan lepat ngam ju kwa ban boteng namar ngangaru ngam ju de kata ka beriu ka boteng ngan IP tekum kita kinong yalam ngakwa an IP ndera bang akwa ya kata ka eke eru la ka pisung so pa kata ka surok ka dai ga ba ai nong genti kimi ki pa jong phi ki mei temen jong phi kita ki ru han ki balong ka sarkar ki mei pa temen jong phi kit no nda phil arem ngim so ye ngin ti thmai beng da ga wai namar ka hok hi jong pa ba ka wan hi na ka sarkar kami ndera na ka sarkar चला का सरकार चला ही कम लाली बन ले ये का शु आई का बा आई न थे का आई छनी कतार डंग बुन का बम बने का बा आई कतार वन कप खला वना बा आई ते तंग कुम ताहे खूब ले शी बुन खूब ले शी हजारों